Ka Italy kaba la jop saw sien ïa ka nam lahduh ka la duh rung sha ka World Cup ha kaba lai sien lynter hadien ba shah rem ha ka Bosnia bad Herzegovina lyngba ka penalty shootout ha ka jingïakhun jong ka European Playoff kaba la long ha ka miet Sngi Bar. Ha ka jingïalehkai kaba itynnad bha dei u Moise Kean ha ka minit ba 15 u la pynkhih jar dang kloi na ka bynta ka Italy, hynrei ka jingïoh red card u Alessandro Bastoni ha ka minit kaba 41 ka la plie lad ïa ka Bosnia ba kan shim kabu bad pynïakhaid ha ka kylla miet lyngba u Haris Tabakovic ha ka minit ba 79 kaba la pynjlan ïa ka jinglehkai sha ka extra time. Ka jingshah rem ka la pynjur shuh shuh ïa ka jingkthang ïa ka Italy kaba la ju long kawei na ki ri ba khlaiñ bor ha ka football hadien ba ka la shah pynduh noh ha ka Sweden bad ka North Macedonia ha ka qualifying playoff na ka bynta artylli ki World Cup ba la dep. Kane ka mut ba lahduh jong u snem 1934, 1938, 1982 bad 2006 kin ïaid la kumno kumno 16 snem khlem da ïalehkai wat tang kawei ka jingïalehkai ha ka lympung football kaba heh tam jong ka pyrthei.